Shubor nakaslem jong unong san hima. Ka Hanyo Trap Youth Council hapo ka Shinglam President Rangba uba Roy Kupar Syndrome haka arpui dari unailar arja arpusan kerlet banyakndo yaga Joint Labour Commission banyakran halor ka jingle tu hakarukam apply yaga registration card nak benta ki barjila ki bawan ban bela shkani gejala khamtam haka khardop talasi lani ke infiltration check gate ke badan habanihan habakran shiklap thai kubo na khaliang uba Roy Kupar Syndrome uloong babun ki barjila ki bawan shkani gejala Kidon tang ka acknowledgement slip kat ba ya ka registration card pat kimdan satya. Ulong bakani omla ban pdiang dalileiru namar ka jingdon tang ka slip kamla ban pinshisha bu unu bawan chön ka jela ude unong India. Ini halor kai. Nakaliang jong kaseng ngilawan banyakin view i Joint Labour Commissioner po office rekam ka jong i. Hadin ba kumakaseng kala pendap kala penlong ya program nam taban pet perman ban up miet bat sngi haki jaka ki baki kini ki poiwer poi hap ki wan ban rung kini ka jala ka jongi ya ka bangila stang madu sautrik jong matau banai kumju ru ban pelong ki jing khanra keleng karilum khasi ba jantia ngilap lembah kini ka program ka jongi lembah kini ka jing dek khanra lembah kini ka jing up ka jongi surop ngilap ya ka jing tepo bat ya ka jing pentrikam bakla ya ki kendon juga jongkaan ya ki baka sorkar ki kelasna kemen kenmaus nam arja arpo ke sorkar kelasna itu kaan na kabantaban pentikna lane ban pelong ba kinu ki migrant workers ki baki ong ni kita ki nong tray bela ki bawan na ki wei pat ki jela ki hak ban register ya lede kum kita ki nong tray bela ki hak ban hapor baki thumu ban wan tray bela ni ki hak ban register ya lede ki hak ban pentip syai kin led kin tray batnu hakanu ka jaka kin tray katnu sngi kin sa ondalap ai bat kikot kisla nakaliang jo ka Labour Department kan pet kebeningkong kan pet lau tau beri ba apply udain unong India ban penting kena ya kata ki hak ban check lembaga software lembaga sistem ke baki ki don ya kita ki epic number lani ki epic card ki baki kita ki beri ki submit laki dain kinong India ni kebelengo kalong bah kini ki program hagini ki jingle ki jongi kum keseng ban abmit surok ban lek khenrai ki jaka trikam ki fair ngilap bebun ni kini ki beri ki berung hagini ka jala ki jongi kum kita ki nong bela ki don tang ya kata ka acknowledgement slip ke baki ong kabapen i tang baki la apply ya kata ka registration card nrikim shim la yo tik ajingkali ka bangi kwa ngiwan ban ya keren bat i Joint Labour Commissioner la de ban penpa khmat jongi Joint Labour Commissioner kalong ba kumnu kini ki beri ki yo ban tray bela habakaan ka ong ba halada unong tray belau pana barjela unwan ban tray belau de banyo ya ka registration card kat kum ketukaan de gini bun hina ki beri ki bangi ngiyo bat ki bangi yo ban be na kini ki infill check gate ki wan ra be tang ya kata ka acknowledgement slip tang ban pen i bakila apply telada utau beri ba apply la udaine nong India sim larai lane sim la pen scam da ka Labour Department di kumno gini ki beri ki yo ban rung sa ka jala ka jongi ki yo ban tray ti ha ka jing ya keren ka jongi mentan but i Joint Labour Commissioner na kaliang ngajong iru ilapan pau baka jing sisyahi kini kibriyo kim day hok ban yo ban wan tray ban bela kat ba kim shim la yo ya ka registration card kata kari ko basay but ka ba ka jing ka bangi ngila ikren du but i Joint Labour Commissioner kalong ba kini ki infiltration check gate bon sin hi kini kibriyo ki shuan ra tang to acknowledgement slip ban kaliang jong infiltration check gate ki plat no iki dah ka jingmut ko baong bakila apply kemut ka Labour Department kala aya ka acknowledgement slip ban let's say bakila adai kita nginong India tik nak infill kila pelat no dekan ni kalong ke ka babakla kan ti ondang ilai keren bakai bat ki nong pendia kinong pet ya ke infiltration check gate nakaliang ka jong ki ong bangimyo kanu ka jing betha nakaliang jong ka Labour Department ka bangingi di banle abang iyo ikini ka acknowledgement slip te nakaliang jong ka seng mentan ilai keren ba i Joint Commissioner ban ong i ban dawa na ka Labour Department baka dai ban ai kanu ka jing tho lani ka jing betha ya kini ki infill check gate ban ong bakim day ban priang ya ki acknowledgement slip namar ka jingdon ya ka acknowledgement slip kam proof ba fide unong India kam proof ba fidon hok ban rung sya kani ka jala ka jongi ban wan kum ta unong bela tinakaliang ka jong i lo ong ba kin kandon ka jing ekren ha ka office ka jong i ha rekat badu Labour Commissioner ban ekren halor kani ka banta ban nakaliang jong ki kin sa take up ya kani bat ka police department bat kandon ru ka jing betha lani ka direction nakaliang jong ka Labour Department ya ka Police Department ya ka Infiltration Directorate bakim day ban pediang ya kini ki acknowledgement slip kabaar kabangi ngilap hakini ki kenjat sngi hakini ki jeng khanra ki jongi ni jeng apmit ki jongi apu infiltration check gate ngilalap ya shibun ki kot kisla ki bala shushna thok
ki bala shu pendon kam baklad bala shu le da manu ban shna wat ki registration card bat ki acknowledgement slip da ka bathong kum kawe ni ki case ki bangi ngiyo menin ka sngi hang tia po hapo infiltration check gate bernihat ban bat ka registration card jong we khat ubau thmu ban rung cha ka jala ka jongi handangi la check ka ta registration card ka date of issue la ne ka sngi ka bala ai ta registration card upen iba ka de shitrik banai ba ar jong snam arja arfan riu ya kata ka registration card la issue the registering officer na po East Jante Hills but uba sign pat deputy labor commissioner deputy labor commissioner jong ka West Castle district te kani ka pen iba ka don ka jingle athong wa but ngilap ru lamba ka jing don ka jong yang ti mentala news ngi ngilap ba ka don ka jing dia ka jing ya dia thiet ya kini ki registration card ka jing ya dia thiet ya ki acknowledgement slip te nakaleng jong seng ngilawan ra ya ka kot hang ni ban ngilaong ya ka labor department ba ka de ban shimkhia halor kan ni namar ngim tep bakum kini ki jing le thok le si ki la bandon di ki phau hajar di ki lak ngut ki briu na bar jala ki balawan rung wat chakni ka jala ka jong ni namar ba manu ban check la daula yu ka registration card kumong oi fi la ka acknowledgement slip la ka registration card nakaliang jong ka infill ki pelat bet ki bandrung sa ka jala ka jong ni te manu ban tep le si kita ki briu ki bawan bandrung sa ni ka jala ka jong ni la ki de ni kim de ki nong India ru namar hadin lada ka labor department kam sim lala ban verify la ni ban penti kena bakata epic utau kata ka epic ke bau tau beri submit apo labor department udai no India ngila kala don ka jing keren mentan ku neki officer ki boong ki bapentip yang iba hakapor bi check ya ka epic jong nu no jong beri ba apply bonsin kilap ba ka number ka de gaju ka dor ha ka epic ka mi de kumwei ubri ba apply de kumwei komot bakini ki beri ba apply ki le thok bonsin ki le thok rung lupa siapa mekalia tena kumnu kini ki labor department la ni ka police department kan wat ki bakum kita ki beri tena kalian jong seng ngilaong ba ya kini ki ba ka jing le tu ya ki registration card ka jing pendon kam bakla kajing ya dia thiet ya kini registration card khamtam ang tiapo bernihat area nakaliang jok labor department ka de ban shimkhia ban pelong ya inquiry kumjuru ban pensaja ban pensitom ya kini gibri bedan kiti hak ban ya dia thiet ya ki registration card te nakaliang ka jongki ngilaong bakin shimkhia ya kini kambat kila kular yang iba kinsadon ka jing ya perkhat apo office ka jongki bat ya ka jing dawa lani ki jing ajing mut ki baka seng galabu ahmad jong ka office nakaliang jong ka labor department kan sa shimkhia bat ngilawan ru ban keli bai de ba ka amendment ya ka baka sarkar ka kalawan ra usnam arja arsa kumangikan mau ka sarkar kalaong bakan wan ra ya ki jing penkela kanikaan jong snam arja arpo hakaba ka police verification kan de ka way ni ki kendon ki ba lada kini ki beri kinong bela kibuan ban belas ya kini ka jala ka jong ki hak ban submit ru ya kata ka police verification la ni kin le nang ba kata ka centralized system ka bekiong bantep la unong belau berung ya kini ka jala ka jong udai ni u bela don pa ki dak sneu la ni ki kies ki jong ki la ni ki mukot duma ki jala ki baki ki wan te kenang ban penting kena ba ubri u berung ya kini ka jala ka jong unom dei ubri u bela don pa ka dak sneu hak ka jala la ni ki jaka ki baki kisa te ban penting kena ya kata ru nakaliang jong ka sarkar ki ong kilawan ra itu amendment re hadu mentang ilai ya la shisnam tam ngimsim la yu iba ka ya kata ka amendment la publish la penmi ka gazette jong ka state ka jong ka jala ka jong ka gazette ka official gazette ti kumakalong hi nakaliang jong ki officer kila pentep yang iba kadon ka jing penbet hang ni hang tai ya kata ka amendment ka baka sarkar kelawan ra namar ba u governor sim la asen ya kata ka amendment ka baka sarkar kala pas ka ying dor bat tawan kala pas kala pa show governor na du august jong news nam beladap kumban chu pentep ki ong bahau jun jong mentau snam ka office jong governor kala pen pai kelai kata ka bill syaka sarkar ban penbet ban ai jing tip ki jing keli ki queries ki ba na ka office jong governor kila pa syaka sarkar bat ya kataru ki kila adep ban penbet bat kin pa syaka sarkar kan sa pa le si show governor ti kila ong yang iba kani kala ban shimpor le si kala ban ba ka amendment kala ban pass lane ban publish kini sngi ki ban sawan tingingi kwa hi ban nakaliang jong ka sarkar ka baningkong ki di ban penting kena ba ki kendon ki bedon hapo katukaan jong snam arja arpo de ban petrikam ya ka katkum ki kendon ka baar ngi ong da ka basai ba ki briu hi lada ki yo tang ya acknowledgement slip kimdon hok ban trebela bat kimdon hok hiru bandrung sa ka jala ka jongi ka ba kim pat yo ya ka registration card na ka labor department bat ka balai ka police verification ka de ka bedon kam
ban tip ban penting kenapa kini kinong bela ki bawan sa kajala ka jong ngigri bri budon dak sniu ni bat ban penting kenaru laki day ni kinong India tinakliang do kaseng ngi labu ngi la ekren ngi la ibu ikini ki jinawa ngi kmi lenti ba labor department kan le yak budon kambat kumjuru ngi la ong iki ba kadai bandon ka jinge tre ka bayajan ha pedeng ka labor department bat ka police department ban penting kenapa kinu ki kot ki ba kam tampe ko mong OIF ka infiltration la nega police department kam de ban yang tang yaki acknowledgement slip ban nakaliang jo ka labor ki ban ai da ka jing tho knang ba ka police department la nega infiltration kan pentri kam ka jing tho ti kita ki jing ekran ki bangile ekran mentang ski ban ngi scam ba lembah ka jingwan ka jongi nakaliang jo ka labor department kan le ya ka bodon kam bat nakaliang jo ka seng nginom shong nginom sange ka jing khanra ka jongi ka jing perman ka jongi kan nang beteng bat kan nang ya chakmat bat ngin penti kenaru baki beliau hi ki bombyang hi ki kot kisla ki badon hi tang ya ka acknowledgement slip nak liang jo kaseng inum pediang la nur bikin wan ban bela la ne bikin rung hakane ka jela ka jong kumba kalong mentahi bro khat kile online onda kila apply ki yo ya kata acknowledgement slip haka jing sisha ka jing yo ya ka acknowledgement slip kam de ka kam ai hok ya ubri bun wan ban tre bela ka de tang ban pen ibo la apply un hab ban up kan hadu ban yo ya ka registration card ndai kumba kalong mentah ki ongro na kalian jok office bro as kata ka don ka backlog ka bahe ba kimla ban ai ban issue ka registration card hapo ka por ka babiang ti bunsien ki briu kila arung sini kila tre sitio artio kinang yo ka registration card ndri ko makalong menta na kalian jok labor office ki ong bakila nang penbun ya ka manpower but ki ale hi marsen apply hadin asngi lai sngi kin issue no registration card but kila kren udah ka basay bakat kum ka anhi kini ki briu ba lada ki yo ka acknowledgement kimla ban trikam ti ngila ongru iki bikin tahu ikilat kelenti bakumnu ya kata acknowledgement slip kimla bakini ki beriu ki bapenon kam bakla la nemo ki le ka forgery ki manipulate kim dei ban la ban le kumta nang ban wat ya kanu nu system ka ba banom pensuk ingin ki beriu bakin snathok kenya ki ki kwat je ka thai kam la kum jing yu jing fi thai kam lai dong kam thai ba kini ki beriu ki bawan ban apply kini le se kan hab ban wan hi dala dia ta kam nak check office le se ban apply kini dan kalian jong kaseng ngilaya keren ya kata gajing sisa unong ai kam la ne unong ai belau de ban sim jing kli la do wanra nong bela nang nuru unlum mi ki kot kisla gi jongki do la yo ki kot kisla gi jongki unwan ban submit la ne un tap ka office jong ka labor nang ba labor kan proses ya kata on dala yo ya kata ka registration card sa phawan kenyik tingi nong tray gi jongmu kata ka de bande ka system ka bana kalian jong kaseng ikwa ti kumakalong himenta ka sorkar ka penbet bakandon kata ka online application ban pensuk ya ka rukom trikam dan nakaliang jo kaseng hingi kwa ba kinong icam namar bah ka bakhadu hi kajing pensaja ka de bande yo nong icam bat kumju ru yo nong tray dan nakaliang jo kaseng kwa long balak sorkar ka de ban pha yo nong icam bu unwan ban apply hi daladi ba andala yo ka registration card ude ban le ra sikiting nong tray bat wan nyalam kenyi ki ban wan tray syak ni ka jela ka